Trubor nakaslem jong unongsan Hima. Ngitim baka riwar pen orsla kadai ka wei ni ki than ki badan chibun ki jaka jengok kai perthei ki ba kring ni ki pat ba na ka jella kari badru na ki ri ka perthei baro ka wei ki donru ki jaka ki bala pau ha ka perthei baro ka wei kum ka snong maulen nong ka jingking dauki ka snong pedeng pat ki wei ki balada ki pat ba ki wan shekini ki jaka ki pet te ka jing sngo e ye ka jing Tnad bat ka jing kho jing suba jong kini ki jaka haba phai pat shaka Surok jong ni ka than ka long pen ban da khong pong ha ka ba ka jing sneo ka long hado kata bat ka let kawan ka bo jing e shibun kam tam ha ka por slam bat ha ka por bajor ka jing dom lo nakalyang unong thok khubor jong nong san Hima hagini ki khandiat sngi ulah yar shakini ki than bat ka Surok pun orsla dauki kalong ka wei ni ki Surok ka bas neuba ka jingti jong ko bat ka jinglang has Surok ka bo jingma khamtam ya kito ki nongnia ki bum ju ya nagani ka Surok ka jingkeli kami hatu unong mi khamat jong kani ka than ubalong ru usembut Myntri ramba jong ka jella uba preston tensong uba pedru ya ka Tnad PWD yo imo ya kani ka jing sneo jong ka Surok hatu don mo ka mensim ban ngosen e ki nonglet nongwan kham tam ki ba pang basitom ki ba hap man ya nagani ka Surok ngitip baka sarkar kala sedang ban pentrei ya gani ka Surok arlan na Shillong sa dauki kabaki don ki benta ki baka jingtrei kala sedang hatu tang nakadaw jong ka jing pentrei ya gani ka Surok arlan amdan kamsu mo ban penbaha ya ka Surok kabala sneo ni juyo sngo bon ki baong baka Surok kadai ka wei ni ki lat ki lenti ban kenteo ya ka yo ka kot namar ki marap ki baki nongrap ki rep an la ban kit shiki yo ki hat kan kenteo ya ki kam jengok kai perthei henrei lada ki Surok ki sneo haka jaka baki nongwan jengok kai perthei kin yaiwan kin wan shu namar ka jing that bat jing jeram jong kamet tang nakabasyong kali